yang alamang na Maryami lapin rem yang alapriang yamilakintan ngalayo jingim minsim uem hanga namar meyap bat memipa yang alama na Maryami lapin rem yang alapriang yamilakintan ngalayo jingim minsim uem hanga namar meyap bat memipa jing it pala mamla batay na may usim na jing ay jing it pala nga manyaga kanong akmen yami manpla hajing im jangan milang bapla jing it pala bamla batay bamius im la jing im jing it pala ngaman yaka kanong akmen yami manpla hajing im jama milang bapla hajing im jama milang bapla nga pres ng bhai pi shakatin ka jong blai angit scam ba pila puli bhai ka wat hakum kini ki por bangi yakmat yaw ni kunin jingpang coronavirus nama kting ka jong blai ka de ka ba ai men sing ka ba ai jingkermen bat ka ba ai ngi ka ta ka jing up commit nanti ka ba de banjia ka ni partai de wan usngo pala ki ni barok ka de banjia nama de ban pendep ye ka jing thok jang ka ktin ka jong blai lem kum ta ka kting ka jong blai kan long ka ba lena ai bat ka syukor henry ngitip kting ka jong blai ka lang ba shisha bat ka ba yai ne ti ke ek bala tho ha ka de ban pendep lot kai de ka mat ka bala ai nga ban sa mat pi ka de shapang ka Jingpynksan de khendiat haswa bagan puli ka to ni git khot na ga kting ka jong blai nga kwat ba tai lang kot ka ek ka jing mut jong ka kanten ka Jingpynksan ha ka ktin phreng la khot ka ka Justification ya ka ba makiru kala yo nagaktin Latin kabakot justificare kabumut ban pen long hok kat bahagaktin Greek ya kabala tho ya ka testament matma ya kanik tin Jingpynksan nakot dikayo sune kabumut to declare righteous ban pen bana shapang kajing long hok lani to cause the act of clearing someone's transgressions ban pen long dakata kajing le ha ka ban pen khoj ya ka jing le pop jong unore unopreo kata ka de ka jingmut jong kanten Jingpynksan ka jing pen bana shapang ka jing long ho ka de ka jing bro pendon kam hapo ka ying bisa da sarkar ni da unong bisa haba uai ka du ko rai ka ba khando jong hakmat ki sakhi hakmat ki ka an jong sarkar ya ban bana shapang ka jing long hok jong ta unong sha modoi ba unlait na kata ka jingsha pensitam kani gede kata ka jingmut jang kanten Jingpynksan ka de ka jingpen bana shapang ka jinglong hok jong bro de haba kumta ka eka jingmut jong kani kanten ha ba de bar ka jingai jungi kum ki kristan kumno la Pynksan yangi lane kumno la pen bana yangi hakmat jong blai bangi long ki ba hok ka bading kong upol ye thoi nga ka chi jong titos kong lang ka balai ka de khat ka banyo ong
yang ni lapan kesan day dekat jingai jong play titos nang belai dekat benyong bahawal lapan kesan ini dekat ta ke jingai jong on yok penlong ini kenong yok patengkat bakum kata ka jingkermen ka jing imbom jikon upol itu ini hang ni lapan kesan om namar ka jing la hok jingi la ni bangila la bahal la ni bangila la ai ni ka benta ka jong play and lapan kesan ini day dekat jing ai ka jong play ka jing ai ka jong ka ba ubru u yo ai kani ka jing ai ka ba ublu la hai ka de sha uta ubru ubom dan hok ban yo ya kata ka jing pen bana ba long ba hok hakmat jong blai kat kum ka ai and blai ushu ai ka hangi ke bangai lengba u Jesus Christ kani kentin penkesan ka ba Paul apan dan kam hangi haka grammar jeng kurik ka de ka aorist tense in passive voice ka jing le ka bala dab le tanpa ka jing tre kam jong kapat kadang ya tre kam hadu mentah kabom dan jingkut ketika ongoing effective arc that has no end ketika jing trekam kebat trekam ha klem dan ke jingkut kata ketika jing ke bau polong bala pensan ni dekat ja ka jing ai ke jong blai om dekat jing le jonga bat jong pi bagbar upol itu ingin bayangi la pensan la ni la pen bra bengi long ke ba hakmat ke jong blai day dekat snam jong Jesus Christ đây là cái nam trong distress hak stitch nong rom lang basan ga khat ka bakhandai rom nang basan khap khandai ong kumni te khantam sibun haba mental pen ksaningi de ka nam jung on pen im yangi nakata ka jingbitar ublai upol ong hangni bayangi la pen ksan la pen bana bingi long ke ba hak mat ka jong blai de lang ba ka nam jung distress om de kasnam jung ki balang ne ke mesi kartong ne ke lang so mo la ni de kasnam jung ki sier la ni de ka jingla jonga ba jong phi la ni ke jingla ba jonga jong phi henry la pen ksan ni de lang ba kasnam jung distress ka bol penmi halora jong ka ding pna ya ka ban sai khoi ya ka ki pop jonga ba jong phi kasnam jung ka de ka pen ksan ni om ki jingla ke jong om ki jingla ke jong henry ka de kasnam ko jung distress ka ba la penkesan yang apa pi bahkan ni kesnam jung diskriso kadang ya try kam hado kini kisni kabalai yang ni la penkesan deida ke kerteng jung diskris pada kabor umen sembakoi ubay sangsa hangi yang ni la penkesan de kerteng jung diskris pada kabor jung sembakoi ubay sangsa hangi nangkong korin kal nang kabenriu khat ka khat we nangkong korin nang kabenriu khat we angkum ni but don na pi ki bajulong kita Henry la sat ya pi Henry la pen khoi ya pi Henry la pen ksan ya pi ha ka kerteng u Jesus Christ u try but da umen sem u blai jongi ani Paul u hang ni pat u Paul u tho yangi ba ka jing pen ksan yanga ba pi de lang ba ka kerteng yong Jesus Christ kamut ka bumut lang ba ka ta ka authority ka ikhtiar ka jong Jesus Christ om de ka jingla ne de ka bor ne de ka jing bha ka jongi Henry da kata ka authority da kata ka ikhtiar ka bangila yo na Jesus Christ bar kumjo da ka bor jong umen sim bakoi hangi upol pendun kam ya kani kentin penksan ha kata ka Greek grammar ka bagi ong ka indicative mood aorist tense ka bumut ba ka ne ka jing pen bana jong blai bangi long ki ba hok hakmat jong kam dei tangka idea leni ka jing batai ni ka jing perkhat ka ba penja thai ya ka jabe nga jonga jong pi hani ka de ka fact ka reality ka de ka jing shisha ka ba ulo ka blai ulale da ka ta ka ikhtiar ka authority jong Jesus Christ ringka bat ka bor jong uman sem bakoi nama u Jisu ula pendep lut ha ka ban penbiang lut ya kita ki ki jing don kam ki jonga jong pi ha ka be de bat ka jing pen im jongi baru blai ban yo ye kata ka jing long hok hakmat ka jong blai ha bangi yeng hakmat ka khet bishar semu bala penksan ni la penbena bangi long ke ba hok hakmat ka jong blai dei lang ba kata ka ikhtiar ka jong Jesus Christ ba lang ba ka bor jong umen sim bakoi nang ta ka basau yang ni la penksan dei de ka jing mi pat jong Jesus Christ yang ila penkesan day dekat jimi pat jong Jesus Christ hak stitch ki nong rom kal nong ka pasau ko khot ka ba ar pasan ong ni sik nong rom nong pasau khat ar pasan ong ni
ya ubala IT no na kabenta ka jing palat jongi bat ya ubala pemipat na kabenta ka Jingpynksan jongi upol itu hang ni ba Jisu lo yap dei na kabenta kipop ki jongi bat na kabenta ka Jingpynksan pat uhap ban mi na ka jingtep kenang benin yo ya kata ka Jingpynksan ka jong play bat kani kentin Pynksan hang ni upol penunkam ka grammar ka upol penunkam hang ni kam dei tang ban pen I ba Jisu udeu play wat la ula yap ro ula ban mi pat yang ula ban imbiang sajisin and ka grammatical ka ba upol penunkam hang ni ka dei ka wei ni ki daw ka ba Jisu o mi pat hang ni kenang bangin yo ya ka Jingpynksan bangin yo ya kata ka jing ang penlong hok hakmat jong blai Jisu umi pat dei ne kadaw bangin yo ya kata ka Jingpen bana bangin long ki ba hok hakmat ka jong blai ka ka ba Jisu la le hang ni ka ba Jisu la le hang ni usim ya ka pop hakamat ka jong ban yap ne ka banta jong jong pi ba umi pat ba na ka benta begin yo ya kata ka Jingpen bana bangin long ki ba hok hakamat ka jong play kata ka de ka jingle ka jong Jesus Christ de ka jingle ka jong jong pi de ka jingla ka jong pi what's no to ba ka jingle ka jong pi kana ya pi ka benen ni ka jingla jong pi pin yo ya kata ka Jingpen im na ni kata ka Jingpynksan ni ka Jingpen bana hakamat jong play ba pi long ki ba hok han ka de ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ya ka bangin yo ya kata ka Jingpen bana bangin long ki ba hok hakamat jong play bat ka ba khado ba san yang ngi la Pynksan dei de ka jingai how Jesus Christ yang ngi la Pynksan dei de ka jingai how Jesus Christ an puli lai likit khat nan batai phangani ka banda na ka sij ka no rom ko long ba lai khat ka ba ar pho pra sij ka no rom na ba lai khat ar pra angkum ni na ma ka tang le kunya no ba Pynksan ya upru de ka jingai klem ki jingle ka hukum nang tak sij kalatia ka long ba ar khat ka ba khandru kalatia nang ba ar khat khandru pen ban habangi tip ba onam Pynksan yo bru de ka jingle ka hukum andre tang de ka jingai ha Jesus Christ wat mangi hiru ngilangai ha Christ Jesu kanang ba on Pynksan ngi da ka jingai ha Christ bat de ka jingle ka hukum na ba da ka jingle ka hukum onam Pynksan ken ya ka wei ka do na ta kalatia nang ba lai de khat ka ba khatwei kalatia lai khat khatwei ya humni tiba on Pynksan ya no ro da ka hukum hakmat ublai ka pau shna naba ubahok un in de ka chingai in yo e ka ta ka hok ka Jingpen bana bengi long ki ba hok hakmat chong blai ka Jingpynksan de ka chingai how Jesus Christ de ka chingai how Jesus Christ yang ngi la Pynksan de ka chingai de ka jingle ka hukum naman don uwei ro ubru ubla wala balle yake hukum sispa na ka sispa nama ha ka standard jong play ba bit ban pen kain wa tang ya ka wei ro ki hukum na ki hukum jong wa tang sisin ro bit ban pen kain ki na ro ba bru la tip ya ka ek ba bha bat basniu ya ka ek hukum ko jong play ba bit ya uban pen kain wa tang sisin ro lara pila la ban le ki hukum khandai pa khandai na ki spa tang ka wei pen kain kata ka wei kan penduk ya pi ban yo ya ka Jingpynksan kan penduk ya pi ban yo ban rong sapene kan penduk ya pi ban yo ya kata ka Jingpen bana pi long hok hakmat ke jong play nama kata ka de ka standard ka jong play nama hak testament berim kindat kumba rus pa khat lai peli ke hukum bat kham tam le hak testament bat mai ge ba kham e shu wa tang ka wen hukum ba Jisu long sapang ka Jingpe ya kan thei wa kum ni lara pi pe ya kan thei da ka khamat ka ba kwa brai pila klim wat pim pila klim hakadonon wat pimpat dale ikakam bat ka andre pila klim kata ka de hukum hakabe de bat hukum te dena kata ka daw kai ba don wero bru bala le ni hukum Jisu ha ban wan man penbit penbiang ya ke jingkwa jang hukum sispa na ka sispa khanang ban ai kata ka hok ka jamu hang ha pi dena kata ka daw ni don kam ban ngai bat shania ha ke jingle ka jang Jesus Christ na ka bata bagi yo e kata ka Jingpenim na ka bata bagi yo e kata ka Jingpynksan ka Jingpen bana bagi long ke ba hok mat ka jong ble ngin la ban yo
ia kata ke Jingpynksan baro ia ke ba ngali atho ya phi ke ba pule menta ka Jingpynksan de ka jingai ka Jingpynksan de ka snam jong Jesus Christ ka Jingpynksan de ka ikhtiar jong Jesus Christ ba de ka por jong mense makhoi ba ka Jingpynksan da ka jingmi par ka jong ka ba ngila ba yo ka de onda ngila don ni kata ka jingai ke jong i how Jesus Christ om de ke jingle ke jong a jong pi om de ke jingle jong i om de ka hukum om de ke jingle bha jong ke kam ke bha jong i Henry da ka jingai ka ba ni don how Jesus Christ de na kata ka daw kan way ni kinong ilam nyam bakrao jong ka balang Roman Catholic ulang do nyam u bakrteng u Martin Luther ude ulang do nyam u bakrao apa ka balang Roman Catholic ham tam ha ki spas nem ki bakhatsan apa ri Germany ti ulo prasang kat bala ban le ki kam ka ba na ka ban ta ban yo kata ka Jingpen ban yo kata ka Jingpynksan namar hak tu kiski ki pendan kam ni ka Bible kalau pen kala syak ketin Latin ti upulai kan ya ni ketin Jingpynksan hak tin Latin justificare ka jumut ban penlong hok yo bro de de ka jingle iki kam ba upersang ban pendat ya kita ki jikai jeng ka niam kerukam jeng ka balang Roman Catholic bat ba kumjuran pendat kita ki sakramen ka jongka manna ka por ba upersang kadan ka sngi ka ba ula ba dan ka sngi ba pen khan ki usnu tho ba kadan ka sngi ban khamla kadan ka sngi ba pen khan ba kata ka jing la ka jong ka panlong upat ban khuslai pan chitom jingmut ka jingmut perkha ka jong ba snu tho ba dale le nganam pa che pen namar nganam la pan le ti ban se upai no sha ka Bible Greek upuli ni contain Jingpynksan ban do upuli ka Greek usyam ba ya kan contain justificare hak tingri ka dik dikhayo su ne ka Jingpyn pana syapang ka jingmong hok hak mat ka joplai ti usnu tho kan ba ni contain ka Jingpyn pana omde ka jingla ka jong bru ne ka dik jing ais ko bha ka jong play ya uta ubru upom don ka hok halate ublei usuai ka pangamron ka male ti naduk ta kasni usnu tho uyo ya ka jingsuk apa mensem ba ublei usuai ya ka ta ka hok ka jong uhangi de lengba u Jesus Christ habangi doni ka jingai jingi Jesus Christ ni yo kan ya ka ta ka Jingpyn bana bagi long ki ba hok khmat jong play de da ka jingai hak u Jesus Christ kata ka de ka jingyo ya ka ta ka Jingpynksan hak khmat ka jong play de da phila dam ya ka ta ka jingai how Jesus Christ la pi kwa banyo ma ni ka Jingpynksan ka jong play khot lang ya pi ko ki bangai ai ya ka jingai ka basi sha ka jong pi how Jesus Christ kang pi yo ya ka ta ka Jingpyn bana la pi long ki ba hok khmat ka jong play hak mat ka khet bi sha ma hak ta ka sni jong ka jing bi sha ka ba khrao ka jong play ngai skem pi yo ka jing sai ngai ka ting ka jong play la pi don ki jing kli pi la ban kli na dengan coba ka jing kli jong pi u blai ngur kui pi lang ba ka ni ka ting ka jong play khoble sibon Yang alama na Maria milapin rem Yang alapnian ya milakintan Ngalayo jing minsim u hanga namar meyap bat memipa Yang alama na Maria milapin rem Yang alapnian ya milakintan Ngalayo jing minsim u hanga namar meyap bat memipa Jing it pala mamla batay na may usim na jing ay Jing it pala nga manyaka kanong akmen yami man pla Hajing jangan milang bapla
It pala bamla batay Bamius im la jing im a Jing it pala ngaman yaka Kanungak men yami man pla Hajing im jonga milang bapla Hajing im jonga milang bapla